jing ple na kitab jing khen kala nong ma ho kan khat ka bani kong do khat lai upa Israel baro chicken hun kilwan poi hari kenja sen hau banai baning kong pat ki pai ba kilasa hakadesh te kamiriam kalayam hakata kachaka balatab yaka hangcha rajaba shamdon nakabentau tau pai bat kilai selalang persya yu Moses bat persya yu Aaron ki pai ba kila kren kop yu Moses bat kila ong bangin dalayam no menba kihen men para jungi kilayam akhamat utrai balai pilawan yalam yakakan hun jong utrai syakani kari kenja bangin dop yap hangi mangi bat ki jingri jongi bat balai pila pelong yangi ban mi na Egypt ban yalam na ni syakani kajaka bakorded kani kamdai kajaka thungkeu niso dembur niso wan niso pomegranate bat ka bandi ru don tu Moses badu Aaron kila lekno na khamat kaca kan hun syaka jingkang jong ka ying jan ka jingya kendu bat ki la dem pelup ha ka kendau bat ka burom jong utrai kala pau haki bat utrai la ong ha Moses to shem yo ding du bat to lum lang yo pai ba ma phi badu Aaron wan men jong phi bat to kren ha mau siang ha khamat jong ki un pen mi ya ka gom cha pen mi naw mau siang na ka banta jong ki bat phin a jing di eu ta pai ba bat ki jing ri jong ki tu Moses la shem yo ding du na khamat utrai kum baw la kum yu Moses badu Aaron kila lum lang yu chok pai ba khamat mau siang ula ong haki to sngap anja ko riu haram hatu ngin pen mi na ka banta jong phi naw neu mau siang Moses lara yala ka kti bot la thiet yu mos la tiet yu mau siang arwat dau ding du chok kalami krahai ru chau pai ba la ti bat kum ju ki jing ri jong ki Tiu trai lo ong Moses bat hau Aaron namar ba phim shem langet yanga ban ai nam kencang yanga khmat upa Israel namar kata phinom yo man yalam yo new pai ba syakata kari ke banga ai haki kini kilong kita ki jong ka meriba haki ba upa Israel kila kren kop yu trai bat upat ulapan pau yaladi ba ulong ubakhu nya pedeng jongki kektien jong utrai ke jing puli na ka sam kan dai pusan ala da man ta ka sngi phin sha skor ya ka sur jong u wat pan ki do no jong phi ali to nyen risa ya ka jing kmen jong i hau trai to ya ro emo siang mo pan ni to nyen wa hakamat jong u da ka ba ai ngo to nyen ya ro u da ka jing wa ya ro ala da man ta ka sngi phin sha skor ka sur jong u wat pan ki do no jong phi Joan ngin dem bat ngin mani yang ngin ya dem krop akmat ublei bala thau yangi ngau jai ublei jungi bat ni dei pa jong ka pen tha phlang jong u ka kan hon lang brod ya ka bala ptin lagi kiti jong u ala da men ta ka sni pen cha skori ka so jong u wat pen ki do no jong phi ala da men ta ka sni pen cha skori ka so jong u wat pen ki do no jong phi kum hamereba kum hakato ka sni maza harish yam men ba ki department jong phi kila tenjo inga men ba kila pen yanga wat la ki yo ki kam jonga ala da man ta ka sngi pen cha skori ka so jong u wat pen ki do no jong phi ka jing plena gospel ba khoi kat ko mo Matthews kelenong bakhan riu kan bakhat lai ru ar phulai abo jisula le chakathan Kaisaria Philippi bakali la kisnoran kibregi ong bo khon briu diu ai kila jubab don ki ong Yohanes Baptist kioi pat ki ong Elijah mas kioi pat Jeremiah la ne wei ni kinong itul pa lakali ki pi pat pi ong ngalong u ai Usman Petrus la jubab melong ukres kun blai beim
Jisu lapai ketien ha u sok ma phi ko Simon khon u jona namar dei briu ko balapan pawa phi yanga ya kani Henry ko pa jonga wa benengkeng ti kom jang ong phi long Petrus bat halor uni mau siang antai ka balang jonga pergi kerdop kadujok kenom la ya ka nganai phi yak kishabi jong ka hima beneng batkat ya ka ba phite hak perthei latte habneng ru batkat ya ka ba philaw hak perthei halau habneng ru nang taw la mana teng e ya la kisunran mikin om yetu brio ba ulong ukres nadu ta por jisu lasdang man pen ishna kisunran jong ude ban lek giu sha Jerusalem bat ba unsha shutom shibu na kitamen kisan kiling ram lengdo rang ba bat kistat an ba unsha penyam bat ba en penmi pa di u kasi balai tu Petrus ula paring ya u syarut pat lasdang ban ma ya u ong blai sha kutrai kani kamdei banjar lei yami Henry ula pai bat ula ong hau Petrus jangai bak nanga ku soitan pilong kajing penthot yanga namar phimdon hakaliang jong oblei Henry hakaliang kibrio ke gospel jong utrai